Ka All Jaintia Tourist and Commercial Vehicles Association hynne ka sngi ka la pynlong ka jingïalang kaba kyrkieh ha kaba ïadei bad ka jingsangeh kamai ïa ki taxi kaba la khot da ka MJA CCV. Ha kane ka jingïalang ki association bapher bapher kiba hap ha Ri Lum Jaintia ki la ïawan bad ki la rai ba kin ym kyrshan ïa kane ka jingïasangeh kamai ïa ki taxi namar kane ka seng kam shym la tip satia ïa ka jingïakhih kaba la khot da ka MJA CCV. Kumta na ka liang ka association ka la rai ba baroh ki kali kamai tourist vehicle kiba don ha Ri Lum Jaintia kin kamai kumba ki ju kamai man la ka sngi. Hynrei ka daw hi ba kongsan kaba ngi khlem kyrshan ïa kane ka strike ba la pynïaid da ka Meghalaya Joint Action Tourist Taxi jong Shillong hi baroh kawei ka dei ba kumno ngin kyrshan ïa kane ka strike haba ngi khlem ïoh jingtip ei ei kaba thikna. Bad ha ka jingïadei bad kane ngi kwah ban pynshai paidbah ba ki paidbah kin dei ban sngewthuh bakla bad ki paidbah kin ym dei ban shah ïalam bakla. Jingshisha ngi khlem pyrshah ïa kane ka strike, ngi ruh kum ki nongkamai kali ngi kwah hi ban ïasnoh kti lang. Hynrei ka jingbymtip thikna na kaei ka daw ba pynlong ïa kane ka strike, kata ba pynlong ïa ngi ba ngin hap ban khot kyrkieh ka meeting ha ka 2 tarik jong u bnai ba 2, 2021, ba ngin pynlong hangtei hapoh Paradiso Conference Hall. Bad ha katei ka meeting ki seng kiba bun kiba hap hapoh jong ka Ri Jaintia ba i jong ngi, ngi da kawei ka jingmut ngin rai ba ngin kamai kumba ngi ju kamai man la ka sngi.